Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Huble phi baro kini ki long ki khobor bamta kasni jongka alpure trek nailan arjar kulai ka KSU Southwest Kasil District haringkat ka KSU Ranikor Circle haka jingyalam jong President Samna Forward Manongrim kala her bani kendo ya DC Southwest Kasil District uba tilingwa banyakron halor ki artli kiman baki nongrap ki basa shaki than border jongka Southwest Kasil District iman ya kijing halor ka jingdon joki hati klau hakate ka jaka kamat bani kong kolong panweng nani ban be no mardor ya kite ki hati klau nakate ka jaka namar kala ban bu jing shikade ya ki pai ba ki barap baryang hakite ki jaka kamat ka baar ka sengkala pesngo haudisi bakat nat sorkar kan thau ki lat jingyaram kum kiski ban aisha kite in nongram kibala asha penjot hakite ki hati klau namar ke jingsha penjot jumki maram hakini ki hati klau kalong ka jingdo nong ka bakram hakawai pat kaliang joka seng PSU makorwan circle kalakan tujor ya kipat ba jongka thal makorwan baken long ki bahu syara habayang namar kumbalong hakini kisi kayat kayang jongpat ba kamlong shu ka basangan namar ka jingjele ki kamsniu ka seng kalakan tu ya ki bor pulet bakin kham pahara jor shu ya ki bor pahara bakin ya trailang ru bat ki seng samna jongka snong khnang banla ban te lakam ya kini ki jingsniu ki baju jaman ka por KSU Southwest menuju KSU Ranikor Circle bengyon kendo di kan jing sa penjat ke hati klau ke belajar lese ke belastang metu benai Jun Julai ta terter berhalu menta ya ke bangile yo jing tip ba ki babun ki norep kendo chu ban lai changkha ane kin nu chu ban lai sa sa ki jaka ba ki sa ban rep nomor kiting ya ka jing wan juk ni ki hati klau te ki banta ke bangi la perso disi kolong ba halor ki art lagi banta ke banakong kolong ba ban weng lane ban thalat kuno ban weng lane ban be kita ke hati na kita ke jaka ba kidan ban aklang disiru le thu ini ba bade bukni ke banta kolong ba ki ka district mission kala pan bai bat ka wildlife ha ba ke ong ba hajing sha kolong ba kin khot e kita ki bala expert ke ne ke banta nam ta ban be kini hati khnang ban pelaj na kinu nu ki jingja ke ba sosi adin abot namar ba ngi ba kadang ke penjat ki marap balai lada kani kadang nakaleng ka mission nakaleng ka wildlife kimla balai ai kimot ba kabu jema ia lese adin abot kan bu jema sai ke jing embryo ta kabaar pat kabangi ya kran ban panso mat DC nakaleng KSU Southwest ka Ranikor Circle kalong ba nakaleng jong ka department nakaleng district mission ka district horticulture office kadai ban ai ya ki scheme lane ban ai kita ki jingarap ban cover ya kata ka jingdu nong ka ba jongki nongrap ha kitu ki jaka namar ba kumangi tipi ba kadon hi ka scheme ya ka belatip kum kata ka Pradhan Menteri Fasal Bima Yojana lane ka FOPM FBY ha ka ba jingsha ka ni ka scheme kalong ba ban kani ka scheme ka kan cover kinu no gi jingsha penjot ha ki hati klau lane kinu no marat klau ha ba dei bi marap te ko bang itip ba ki kadon ka bakun kata ka scheme te ngi soban ong ba ki board district ka board office jongka district horticulture office ne ka district agriculture office ba ki dei ban sim ya kata banta ki dei ban mang le ba kata scheme ne ki wei banta scheme ya khnang ba ki ne norep ki baladu no ya ki marap jongki ki no mat kata ka jidu nong ka jongki nani skmat mengli akran ne ke jing akran budisi kalong positif nila banang kalong kapasiso tingin pecha ka ka banta ka ba nakala board district tuju ki katnat wildlife kan le ante kan banta te lada kimla ban le te kalong nakala ni ha ban song ba perkhat lang ber norep kai ka banta ka ba ngin jam nang ta skmat kamau de katnat wildlife jong ka sarkar megalaya namar ban hakani uloong ba jing sha ka wildlife uloong ba kinwara ki expert na bar na ta ki ba banbe lane banweng ni hati na kitu jaka kan tam ki de jaka ki ba jiat breu trai bajurap ki breu te ulong ban naglang ju unsa kran biang ki ba ki de ban le no klo ya kani nang ba kanam wanra kanu kono jing ya ki ba lane ki nambu ga jing sir ya ki no song song hapo jong ka than borar ber koi
Nah kalian juga KSU Southwest pat KSU Rancor Circle entah sengi lawan itu ya DC hangi penbaik nah taman thau hino hilan wen ya jinget jong Pajak juga tan borat, nah kini jingwan juga ini hati klau, ban penjat ya ki marap nangta ya ki yeng kisam hajakarap, nangta ban nadu bah iwan kilawan nadu benai Julai, pada Jun Julai kita ini, bat hadu mentaru dan sa situ ini, te nak kalian juga nongrap ya kenduk sibun ba jinget, bat ban mentah ban lek tray ban lek ban khoj biang gitu ki yang isam la ne ki jakarap ru nuchu ban lek tray te nak kalian jungi ngile kendu teng bat ki nongrap site bi nongrap ko bai jengai ta sibun walang ila ai hangi to kani ki kerteng bangilayo andre idang tip sibun ba kidang don kita lah siap penjat di kelam. Okay. Nak kalian jungi nanti na po bayi jengai, ini kenduk ya barok kau kinong rap nanti, bat ngiladap ya kenduk ru ini yaki, nong tray na po wildlife na po horticulture, bat ngiladap semit ru yaki kerteng joki, bat ngiladap air ru yaki jing siap penjual. Dari kerman ba, kalau orang nyimpat yo ayai mentaru, dengan kerman ba insayo aku po, kata ka jing yarap lagi nak taka jing syak penjual juga KSU Mokro Circle kat KSU Southwest ia banwan kendu i sar DC hange pau ki sukya kabe ada buat ka sub kasan kini si di bang UI ha po tan mokroat ka ba ki jing sniu kila nak tiu kambun syak bani ka bajulong mono-mono na kalian jungi kaseng ni pau ki sukya ba kadin ba ila UI ki jingjia ki si kawai ni artili ki bala kam no buat ke ba ke jing bri rasi ki yap ngitip nak kana kadam pala banong rei kai ke ba perspek yengi ka de ka jing jelai palat kani ka jing ba kini di drugs tina kalian jingi ketui ki buat pada page belum ka district administration ba kanang klan susu ki polis bakin lek patrolling baladon dasi ki ba pentip bakin long kinong kata hukum bagi respons kamstet kenang bangin lah bani tray abang yung begini tray lang nak kalian juga yang sama sinong ru nak kalian ke polis department nak jing sisial ada kilat dan patrolling sipuyo mokroat kila de pentip namar ki nongilam sing sama sinong hi ki kam itu kino ki badai ki komputer ki bril ki jeng bril ki badon kam bangin haban sosial pej bah ti nak kalian juga kaseng ni penpau akari por bar ni kenturo ke jo por ki bor ka an bakin le kam tray kam kia susu kalau kena ke bentah bat nak kalian jungi ni ka jing kenturo ki pajba jo kadong katan balang nang ni syakmat kinlong ki bahusial marwat aki jaka surok warak preng surok lu mentah ki lanut ban ya ban lute ban lane ban syok ban tik ki bril di kata kare ke wei ke ba isu khia ba bat nak kalian jong ngi kentu ki pajba ru bakin long ki bahusian ni syakmat da ki lek chano kam tam ki jaka ki balong ki bonglong ki basingan da ki jaka ki badum ki bakendong hukum kita te ngatrai nak kalian jong gaseng ni syu tempa ki jing sokhia ka bakum kata bangi banwan kendu DC dan kalian jong DC ru ngi bila syumkhia hi nak por ten rei nak kalian jong ngi nang ya tre lang inang ye kentu ba nang ni sempat nginang trek mahasiswa